khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U buckwheat lane jaraiñ u dei u jingthung uba ju mih kynrei bha ha kylleng ki jaka. Une u jingthung u dei na ka longïing ba la tip Polygonaceae ha ka kyrteng science, kaba dei hi na kajuh ka longïing jong u jaraiñ ba ngi shem ha ri Khasi Jaiñtia. U jaraiñ u don bun jait, bad na pdeng kita, u jaraiñ uba tip da ka kyrteng science Fagopyrum esculentum u dei uba ki nongrep ki la sdang ban rep ha kane ka jylla. Une u jaraiñ u dei uba ïapher na kito kiwei pat ki jaraiñ kiba shu mih hi kumto ha ka per bad ha ki jaka rep. Ban tip kham bniah shaphang une u jingthung, u Nongsaiñ Hima mynta u wanrah sha phi ïa ka jingïakynduh bad jingïakren bad ki riewshemphang lem bad ki nongrep kiba la sdang ban rep ïa une u jingthung. To mynta ïaishah bad ngi, ngin ïa khmih lang ïa kane ka khubor. Mynta ngi don hangne ha Smit, hangne ha lyngkha jong i Kong Baphira Nongdhar, iwei na ki nongrep iba la rep bha ïa une u jaraiñ. Kong, phi lah ban batai ha kano ka rukom phi rep ïa une u jingthung hangne bad kaei kaba pynlong ïa phi ban rep ïa une u jaraiñ uba ngi ki briew paidbah ngi pyrkhat beit ba u dei u jingthung ba shu mih sha rud sha kiar? Ha ka jingshisha, ha kaba nyngkong eh, kiba la pynshlur ïa nga ban rep ïa une u jaraiñ ki dei na ka office jong ka KVK nangtei na Upper Shillong. Te hadien ba ngi la ïa mynjur ban ïa thung ban rep ïa une u jaraiñ, te nga shem ba ka dei ryngkat bad ka jingïatreilang jong ka Farmers Commission. Te hadien ba ngi la mynjur kumta, ki la ai ka jinghikai, ki la ai ki training kumno ban rep ïa une u jaraiñ. Te ha kaba nyngkong eh, ngi puh ngi lur ïa ka khyndew kumba ju puh ju lur hi shuwa ban thung ïa kiwei kiwei pat ki jait jingthung. Ïa une u jaraiñ ruh ngi leh kumjuh hi, ngi puh, ngi shaiñ, ngi lur, nangta ngi sa shna nur, ngi sa ruid lain, nangta ngi ber sboh, ngi sa ber ïa ki symbai, nangta ngi sa tap pat ïa ki symbai. Te ha ka jingshisha, kiba bun hi lada nga ïathuh khana shane sha marjan marpa, ki ïarkhie mo haba nga ïathuh khana ïa ki ba nga rep ïa une u jaraiñ. Namar ba u jaraiñ shane u dei u jaraiñ uba pynjot, uba pynsniew, uba kjit lut ïa ka bam. Na ka bynta ha ka jaka ban ïoh kito ki jingthung kiba ngi rep, u jaraiñ shane u kjit lut ïa kito ki jingbam. Katba une shane, une u jaraiñ uba ka office ka la tyrwa ha ngi ban rep pat, u dei u jaraiñ uba pher, uba u bym ktah lane u bym ngam ki thied sha jylliew, u kham tlot ka rukom long ka bor met jong u. Bad nangta lada ka dur ka dar ki ïa syriem hi thik kum u jaraiñ sha ngi, tang ba ka jingpher ka long ha ki thied. Ki thied jong une ki long tlot, katba ki thied jong u jaraiñ khlaw pat ki long khlaiñ, ki ngam jylliew shapoh. Te ki syntiew ruh kumjuh, ki sla ruh kumjuh, tang ba une u jaraiñ uba ki ai na office pat de u pynmih ïa ki kynja symbai, ki kynja soh kiba ngi lah ban pyndonkam ha kata ka rukom ban shna ïa ki jingbam bapher bapher. Te ngi hi ki nongrep, ngi shu rep hi ïa une u jingthung tang kat ban pynmih symbai. Te ïa ki jingbam ba kin shna pat, ngi shu shaniah keiñ ha kito ki bor kiba halor ba kin leh keiñ. Hynrei katkum ka jingtip jong nga ka long ba une u jaraiñ u long uba myntoi bha, khamtam na ka bynta kito kiba pang shini, kiba pang BP. Katkum ka jingshem jong kine ki stad science ka juk ba mynta ki ong ba u ïarap ban pynduna ïa ka khlaiñ ha ka bor met. U ïarap ruh ban pynbiang ïa ka jingdon jong ka shini ha ka met jong u briew. Te kita kiei kiei kiba katkum ka jingtip na kane ka jingstad ka juk pyrthei ba mynta. Phi lah ban batai kham bniah khyndiat haba ïadei bad ka por ban thung ïa une u jarain bad katno u shim por pat haduh ban da phuh syntiew kumne ba un sei kita ki symbai? Une u jarain u long uba shim por tang khyndiat eh, tang naduh kumba 80, 85 haduh 90 sngi. Te ngi thung ïa une u jarain ha ki ar aïom. Ta ha ka por mynha kane ha u bnai March ngi thung, nangta ngin thung sa ha u bnai August. Nga dang thung ha ka sien banyngkong ha u bnai August ha une u snem ba la dep. Kane ka dei ka sien kaba ar ïa nga. Tang ba dang don hi shibun ki jingduna mo kiba ngi kum ki nongrep ngi hap ban nang wad shuh shuh namar ba ka dei ka jingpyrshang jong ngi ki nongrep. Te kaba ka sorkar ka la tyrwa ha ngi ngin ïai pyrshang ba kumta kein katba nang mih ki por ngin nang kham pynjanai shuh shuh ïa kaei kaba ngi trei. U jarain u dei ruh u jingthung uba ïarap bha ïa ki nongrep. Namar katkum ka jingbatai jong ki riewshemphang la ong ba ïa une u jingthung kham ñiar ban shem ka jingpynjulor da ki khñiang bad ki kynja jingpang. Kumno phi thung, phi pyndonkam da kitu ki sboh ba ai ka sorkar ne ki phi pyndonkam da kine ki sboh mariang kum ka HMRC, HCR bad kiwei kiwei? Kaba kham sngewtynnat kata ka jingkylli kaba phi kylli namar ba ïa kiwei kiwei ki jait jingthung em ka ngim da lah ban ong khlem da ai dawai. Kiba bun hi ki khamtam u phan ngim lah khlem da ai dawai. Kiwei kiwei ki jhur jyrngam ho ngi lah ban pynlong khlem ka dawai. Hynrei une u jingthung ngim da donkam, ngim donkam sboh dawai ei ei ruh em. Ngi pyndonkam tang sboh HMRC lane kino kino ki jait sboh kiba ngi ïoh na ka mariang. Une u shyieng jong une u jarain te phi kheit nangta phi thad lane ha kano ka rukom phi pyndonkam? Nga hi ïa lade ha une u aïom ba la dep nga shu kheit, nga shu sut ïa kine ki symbai kumne kumba sut krai kumtu te. Nga shu kheit ïa kine ki symbai, nga sa thad, nangta nga sa peh bad pynkhuid da u prah. Katno tharai un mih lada phi rep katne ka lyngkha jong phi, tharai ha ka shi aïom? Ïa kata namar ba ka dang dei kata kein ka dang dei ka sien kaba dang sdang mo. Ngam pat lah ban antad thikna ïa ka jingmih namar ba mynha kane ruh ha ka por ba nga thung long ka rang palat ka bneng te u duna u slap. Te ngam nang kein ban antad haduh katno kan ïoh kata ka jingïoh kein. Ngam nang ban Ngi ka don ka jingïapher, hangtei ki la kham dum, ki la kham lip rong kitei ki syntiew jong une u jarain, hangne ki kham lieh shait. Te na kano ka daw tharai? Katkum ka jingsngewthuh jong nga kitei ki la kham lip namar ba katei ka kham tyrkhong, katei ka jaka ka kham tyrkhong, kane ka kham sngem. Te ha katei ka jaka kaba kham tyrkhong, imat ka um ka kham duna, ki la shu ïaksaid jubor, ki la shu heh jubor te. Mynta ka daw katba kine pat ki ïoh san plung suki jai. Te une u sla jarain ngi lah ne em ban pyndonkam lane ban lehse shet jhur lane ban bam kum ki jhur jyrngam? Hooid, ngi lah hi ban bam tang ba lada ngi kheit noh pat ïa une u sla ïoh ba kan pynduna pat da ka bor ba ban ïa kitu ki soh te lada ngi kheit ha ka por ba dang im. Ha ka por ba la tyrkhong ruh ngi dang lah hi ban pyndonkam. Ngi ha ïing ngi ju pyndonkam ha kaban da la tyrkhong kumtu, haduh mynta ruh nga dang buh ïa kitu ki sla tyrkhong. Te ngi shait pyndonkam ha kaban shet jhur bad kumjuh ruh ban shu dih pyngngad ïa katu ka um. Te kine ki symbai ynda ki la tyrkhong kumba phi batai la dep thad, phi die pat katno shi kilo? Ïa kaba mynta hi ïa ka dor ngim pat da tip namar ba ïa ka ïew ka hat ka Farmers Commission hi ka la shimti. Na kata ka daw ngi dang ap namar ba ki ruh ki dang ïa pyrkhat ïa ka dor ha kano ka rukom ban pynim ïa ngi ki nongrep. Te ngi ngeit skhem hi ba ka Farmers Commission ryngkat ka jingïatreilang jong ka KVK kin kyrshan ïa ngi, kin nang ai mynsiem shuh shuh ïa ngi bad kin pyrkhat ruh ïa ka dor ka mur kaba kham biang na ka bynta jong ngi ki nongrep. Lada ngi bet ïa u symbai jong une u jarain 1 kilo kan long katno ka jingheh ka lyngkha? Na ka bynta 5 kilo ngi mang shiteng akar. Hynrei ha ka jingshisha ynda peit pat de ïa ka jingthew shisha jong ka jaka ong ngam i don shiteng akar kein. Ngi shu pynïaid beit da ka nur. Kiba thung 5 kilo em, ka mut 30 nur ki la. Mynta ki la pynlut kein. Kane pat ka jaka ka dei kaba ngi la pynkhreh biang khyndiat na ka bynta ban pyrshang ïa utu u symbai te. Namar ba mynha kane ha ka por ba rang ka la don ka jingthut khyndiat, te mynta ha ka por ba la slap te nga kwah ban pyrshang kein ban peit. haduh katno kin un long ha ka por ba biang pat u slap kin. Kane ka sboh nga la thiah, te sdang ban ruid lain, sdang ban ruid lain kumne lai lain ne. Te ngin biar ïa katai ka eit ne. Te nadien nata pat ngin sa biar symbai bad ngin sa tap lup pat da khyndew kin. Na ka jingïathuh jong ki nongrep la ong ba ïa u jarain ym da donkam eh ban lut haduh katta katta haba ki rep. Hynrei kaei kaba ki donkam ka long ban pyndonkam tang da ka kynja sboh mariang kaba ïarap ban pynheh pynsan ïa une u jingthung bad ruh kan ïarap ruh ban pynwandur ïa kata ka jingpynbna jong ka sorkar Meghalaya ba ngi donkam ïa kata ka rukom rep kaba long organic. Nga ïa lade hi shimet ong, namar ba ka dei ka rep shi ïing ong, ki baroh khoit ngi ïa long ngi ïa don bynta. Ngim da sngewthuh eh kata ka jing, namar ba khlem sei ka bainong, ngim da sngewthuh eh kein ka por lada ngi lait tang mynstep ruh ngi wan, da lait tang janmiet ruh ngi wan, na kata ka daw ym nang kein ban antad thikna kein. Em lada ngi kheiñ naduh ba phi shu buh, lada phi dei ban thied ïa u symbai, dei phi dei ban thied ïa ka sboh, kumba katno trai kan lut lada katne ka lyngkha kaba phi thung ïa une u jarain? Ta kein ïa ka dor symbai ruh ngim pat da tip bha te mo, ngim nang antad kein katno ka dor, tang ba ngi donkam beit tang ïa ka sboh. Kata ka dei kawei kaba sngewmyntoi kein, kaba kham duna kein ka jinglut ban ïa kiwei kiwei pat ki jait jingthung. Ym donkam kito ki dawai sboh kiba rem ba rem, donkam mynta lei ka la dei namar ïa kane ka Meghalaya la pynlong organic state te mo, da thied ïa ki dawai ka la kiew dor bha. Te lada rep pat ïa une ym donkam, dawai khñiang ruh ym donkam, ki dawai sboh ruh ym donkam, tang ka sboh mariang bad ka sboh eit masi, eit blang, eit sniang, ta kein. Kata ka pynduna bha ïa ka jinglut. Ngi don ha kane ka lyngkha jong iwei na ki nongrep, kata i Bah W Lyngrah hangne ha Mawsaitkhnam, bad ngin sngap ban ïohsngew ïa ka jingbatai jong i kumno i rep bad kaei kaba pynlong ïa i ban jied ïa une u jingthung ban sdang kum uwei na ki mar rep u ban pynïaid ïew ha kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Katkum ka jingïathuh jong u Bah W Lyngrah, uba rep ïa u jarain ha Mawsaitkhnam, u la ong ba ïa une u jingthung um dei shuh uba dang thymmai. Namar ha ka thaiñ Mawsaitkhnam ki la don teng ki Nepali kiba la rep ïa une u jingthung ha ki phew snem kiba mynshuwa. Ym dei shuh jingrep dang thymmai. Hangne hapoh shnong Mawsaitkhnam ha ka por ba ki snem 70, 80, haba ki Nepali ki dang bun hapoh shnong Mawsaitkhnam, ki ju rep bha ïa une. Bad ki Nepali ki khot ïa une u thapar. Bad ki ju rep bha ïa une ha ki bnai August, September bad October. Te nga sdang ïa kane ka snem 2021. Ki la ai symbai ha kane ka office jong ka KVK. Bad nga la pyrshang shuwa 10 kilo. Bad ha katu ka por ka jingsdang ka long beit kaba ym pat don jingtip beit ïa u, la shu kohnguh beit kita la batai. Bad dang long dang mar ïa pyrshang, lehse ka office ruh ka dang ïa pyrshang, ngi ruh ngi dang ïa pyrshang lang hi. Te mynshem snem nga ïoh tang khyndiat na kaei kaba nga la pynlut. Te mynta u snem la phah biang ïa ngi na ka liang jong ka office ban leh biang ïa kane. Bad nga la pyrshang ha kane ka jaka jong nga kaba don kumba 2 acre tam. Bad u symbai ba nga la thung lane ba nga la bet hangne u long kumba 20 kilo tam lane hapoh ka 30 kilo la thung hangne. Bad kawei ka jingrep ïa une u jait thung ka long ka sup. Ka daw ka long ba ngi bet ïa u, lane ngi la dep bet lane dep thung ïa u, ngim donkam ban thew kymbat, ngim donkam ban ai sboh, lane ngim donkam ban ai khyndew. U la biang beit kumto, tad haduh ban da dei ka por ot. Te une u jarain ba phi ïohi hangne, nga thung ïa u, nga sdang thung ha ka 8 tarik jong u bnai March. Bad baroh kawei ka kper nga pynkut hapoh ka 15 tarik jong u bnai March. Te kito ki bnai, kito ki taïew, ki taïew kiba rang ryngkhiang bha, ym don sap ruh em, u khlem mih. Te namar ba ka don jingsngew lynga te nga la pyrshang ban ai um. Te une, kito ki jaka kiba nga ïoh ban ai um u la mih kloi bad nga la ïoh ban ot. Phi don ki jaka kato shi shatai kiba nga la ot. Hynrei kane ka jingwan jong kane ka slap kaba khlem dei por ka la buh jingeh ïa kane ka, ïa une u jingthung ba ngam ïoh ban thad ha rukom ba dei ban thad, tang sdang ban ïoh thad biang mynta sngi. Te hynrei kawei na ka jinglap jong nga ka long ba une u jingthung tang kumba lai bnai duna naduh ka sngi ba thung la long ban ot. Kaba une mynta hapoh ka taïew kaba nyngkong jong u bnai June nga la ot une baroh khoit. Ba hadien ba nga dep ot une, nga sa ïoh ban thung sa kiwei pat jingthung kiba tang kumba lai bnai ka la long President Pynrngop. Ba hadien kata jong u bnai August ne September ngan sa ban ïoh thung biang ïa une u jarain. Te une u jait jingthung lehse kine ki liang jong ngi Khasi lehse ngim pat ïa tip bha kumno ba. Ne ba dei ba ki Nepali ki tip bha kumno ba. Ki don ki Nepali ba don hapoh shnong ki wan pan symbai lem na nga ba ki ong ngi la ïoh symbai biang ban rep. Te nga kwah na ka liang jong nga ba lada kane ka jingtrei jong nga mynta ka seisoh ka long kum nga khmih te nga kwah ban pynshlur ïa ki nongrep hangne hapoh shnong Mawsngam ruh ba kin shim ïa ka lad ban rep ïa une u jait jingthung namar kawei ka long ba u don ka dor. Bad lada ngi Khasi ngi la tip ban bam lehse ngim lah ban dap. Namar kaei ba ngi i hapoh Mynshuwa ki broiler pat ïa tip bam ka nongthied hynrei la tip ban bam pat ngim lah ban dap. Te kata kawei ka dei ka jingmyntoi ba ngi rep ïa une u jarain. Ba ka long ba kine ki sla ngi lah ban ai ïa ki jingri jong ngi, ki syiar ki sniang ngi lah ban ai ki bam ha. Bad nangta ba dei une u jait jingthung ruh ynda la tylliat u, u syriem ïa ki kynja moida kynja atta ba ngi lah ban bam ïa u ha ka dkhot kaba ngi leh subit ban bam. Kata dei ka jingmyntoi kaba dei ba kane ka jingrep ïa une u jarain. Te katno katno ba ngi pynmih kin thied ïa ki ba khot ba ka lang ka ri Khasi mynta ki la phah ban rep bad ngi shaniah mynta ka sorkar ban thied. Hangne na ka liang jong nga nga pyrkhat ba lada ka sorkar kam thied ruh nga ngeit kan ym don jingeh ban ïa ïoh. Namar ba ka shnong ka jingeh ka don tang na ba sdang ba ym pat ju ïamad. Lehse ynda la ïamad lehse ngin ym lah ban dap. Ynda ngi la tylliat u ha ka rukom kaba dei ban tylliat bad ngi la packing ha ka rukom ba dei ban pack u bad ba ngin sa die ïa u ka nga ngeit skhem ba ngi lah ban pynïaid ïa u. Hynrei ïa mynta hi ka long ba ka sorkar Meghalaya ka kular ban thied ïa une u symbai, ïa une u jingmih na ka rep ynda ngi la dep ban pynmih mynta u bnai. Une u jarain ba ngi ïa rep ki thied ïa u long mynta na jrong beit. Kim ngam jylliew shapoh kumba ngam tu jarain khlaw. Nangta ka daw u dei ba ngin ot mynta ruh lada ngi ot kham slem u dum kut u lah beit naduh na trai. Namar ki thied u shupa beit tang na jrong. Ka mut nongkam pynduh u lah duh lade hi. Ka mut mar shu ot ka mut utu u trai ba sah tu u lah duh lade hi. Um pur shuh pat. Ban mih biang shem shem sang lada ki hap sha ïing u sa mih biang. Ne leh nangta ka mut une u sa la ot la ot. Um pur kum tu jarain khlaw. Lada ngi rep une ne kam ym don kano kano ka jingduh. Namar ba une mynta kumba nga la plan mynta. Ka long ba tang shu dep ot une ha u bnai June ngan thung ïa u phyrngop. Ka mut ngan ym leh ïa shuh mut ngan shu tih thliew ngan noh sbok ngan thung phyrngop. Nangta bad de mut hadien kata bad ngan sa thung biang ïa une. Ka bad ka rukom thung ha u bnai June, ha u bnai August, September bad ka compare na kaba ngi thung mynta. Une ba ngi thung mynta ngi ruh lain ter mynta ngi sa noh ïa symbai. Ne ba ngi sa thung ha u bnai August, September bad ngin ym leh mynta ne ngin shu bet beit hapoh kita ki ngit ki ngi ba la don tu. Hadien kata ngin sa pynkhuid. Ba une u jingthung un sa mih hi da lade hangto. Namar ba une u jingthung um donkam ban ngam jylliew shapoh, long tang na jrong. Tang sbok na jrong ka la biang u ba u heh u san. U Bah Lynrah u la pyni nuksa ruh kumno ban ot ïa une u jingthung ynda la dei ka por ban ot, khamtam haba ki syntiew jong u jarain ki la sdang kem ïong bad dei ka por ban ot noh ïa ki. U la batai ruh shaphang ka jinglong jong ki thied jong une u jingthung, namar ki ïapher shibun na kito kiwei pat ki jarain kiba ju ksam shapoh khyndew bad pynthut ïa ki jingthung kiba don ha ki lyngkha. Te mynta une ynda la dei ka por ot, ki la don kine kiba la sang ïong kumne, kine ba ngin ai ban ot noh, ki la long symbai ba ngin ot noh. Te ngi ot, ngi thad, lada ka sngi ka biang, ym don slap, ka mut tang kumba hapoh shi taïew. Mo une la long ban shoh, ngi hap ban shoh kumba shoh kaba hi. Hadien kata pat ngi hap ban pynher, kumba pynher kaba hi. Por khoit ka rukom leh naduh ba ot haduh ban da pynher thik kumba leh kaba. Ki mo ngan pyni nuksa phi kine ba dep ot. Peit, tang tu ban ïoh re. Peit, kine ba dep ot, kine ba la biang kyrteng ki kan. Kine ïoh tang ha jrong shong ki peit. Tang katto. To u, um ngam jylliew dam shapoh, tang ha jrong beit. Une u la ïap hi noh. Ym dei kumtu jarain khlaw ba i leh ban sam shaduh shatrai ban pur ïa ka pia ba kawei. Kine ba la don kine ba suk peit. Tang tu. Um ngam i do chitam khyndiat tok. Ka pyni ba kam don kano kano ka jingduh ïa ka pia. Te phi hangne ki don kine kiba la ïong kumne. Phi, ba don ruh kiba dang lieh syntiew kumne. Te katkum ka jingbatai ka long ba ngin ym ap haduh ba un da ïong lut baroh khoit. Ba dang ap haduh un da ïong lut baroh khoit ka ba bun na ki shyieng kin sa hah madan ki sa leh noh ei. Te katkum ka jingbatai ka long ba ngin peit 30%. La don 30% uba la ïong, kaba mut ba la long bad ot. Ba une uba dang jyrngam mano ma la ruh, tang shu la thad, u la ïong. Te kata dei ka jingpyntha lane ka jinghikai na liang jong ki expert. Khnang ba ngi kiba rep ngin ym leh dei. Ba mynshem snem ha katu ka trial ba nyngkong. Ngi ap haduh da ïong lut. Ba haba ngi ap haduh da ïong lut, u la bun la hap madan, bad hapoh ba ot ruh u lah ruh na trai. Ma kumba ong phi mynne ki thied ki long tang na jrong, u lah ruh ta bad jynjar ha ban ot. Te hynrei ba kane ka dei u dang skhem ba dang bat dang trai ban ot ruh kham suk. Te kata ka dei jingkheiñ don 30% kiba la ïong, ka mut ka ai biang ka por ïa u ban ot noh. Bad kine kiba dang jyrngam malu mala, ynda la thad ka sngi kin sa ïong hi baroh khoit. Bad kita ruh ki long ban bam, bad ki long ruh ban buh symbai. Te mynta i, ngin pyni kumno ban ot, kumba ot kba hi, kam don pher ruh ïa. Te hapoh ba ngi dep ot ngi buh ha kane ka shade net. Phi lada ngi buh ba madan kine kiba ïong lah ban hap noh. Te ngi buh ha kane khnang ba lada hapoh ba ngi rah sha ka thad ruh kin ym hap ba madan. Kaba khnang ba kan ym don kano kano ka jinglong ei. Hapoh ba ngi ot ba haduh ba ngin da thad hangtai ka jaka ba ngi dei ban thad. Kata ka rukom ba ngi pyrshang naduh mynsnam bad mynta ruh khnang ba kan ym don kano kano. Sawdong ka lyngkha ba u rep ïa u jarain, u Bah Lyngrah u la ri ruh ïa ki ngap, ha kaba ka sorkar ka la ai ha u phra tylli ki ksing ngap. Bad kine ki ngap ki ju boi man ka sngi ïa ki syntiew jong u jarain, khnang ba kin kjit ïa ka um kaba don ha kine ki syntiew bad saiñ ïa ka um ngap. Ka sorkar ka ai sduk ngap ïa ki nongrep kiba rep ïa une u buckwheat. Te kumjuh ruh ïa nga namar ba nga la rep kane ka jaka kumba 2 acre tam, ki ai nga kine sduk ngap bad u ngap. Bad ïa une u ngap ki wanrah napoh Pongkung. Long wanrah lang bad synduk bad ngap. Ki ai nga phra tylli synduk, kawei to, kawei to, ïa neng bad sha neng kter. Te kata ka jingthmu ka long ba ban pyni ba une u jait jingthung u dei uba u ngap u sngewtynnat bha ban leit snoh ha ki syntiew jong u. Bad ba ka um ngap kaba ïoh na u ngap uba leit kjit ne rah jingbam na ki syntiew buckwheat, ka dei ka um ngap kaba kham rem, ne kaba kham bha ban ïa bad ka um ngap kiba ngi ïoh na kiwei pat ki syntiew. Kata dei ka jingangnud jong sorkar haba ka bthah ïa ki nongrep ban rep ïa une u buckwheat ryngkat bad ka rep ngat ha kajuh ka por. Nalor ka kam rep, u Bah Lyngrah u dei ruh uba smat ha ki kam ri jingri. Une u rangbah u la ri ïa ki syiar, ki sniang, bad u dei ruh uwei na kiba lap ïa ki buit thymmai kumno ban pynkha pylleng ïa ki syiar kiba ma u u ri, ha kaba ka sorkar ruh ka la shim nuksa na ki buit kiba une u rangbah u la pyntreikam. Ha kane ka kam jong nga ne poh kper nga don ki kam ruh, ta ka long kam ri syiar, nga buh ki syiar kha pylleng, ki syiar bam doh ruh, bad kumjuh bad ki sniang. Te ka don ruh kumjuh bad ki pung dohkha. Te kita ki kam jong nga kiba nga trei ne. Te la mynta don sa kane ka rep jhur bad ka rep sying. Te kita ki kam kiba ngi ïa bun kam ne naduh mynstep haduh ban da miet. Te kita ka dei kane ka rep ïa une u jingthung. Ka rep ngap ka dang sang to u snem, ka ri ngap ka dang sang to u snem. Hynrei ka ri syiar, ka ri sniang ka dei kaba nga la sdang naduh u snem 2000. Ba ngi da don da ka farm, ngi da don da ka society kaba ngi la sdang ne, khnang ba kumno ban pyni ba kiwei ki nongrep haba ki leh ïa uno uno kam ba long kin ym ïeh shiteng lynti, ym ïeh shapoh de kin ïa leh. Kumba nga la ong, nga sdang ïa kam naduh u snem 2000, ba naduh u snem 2000 haduh mynta nga ïa leh na kam ri syiar bad ri sniang, hapdeng shibun bah ki jingeh. Bad kita ki jingeh ki pynlong ïa nga ba kan plie lad plie lynti ban poi sha kiwei ruh kine ki kam kiba thymmai. Kumta ngi la ïohsngew ïa ka jingpynshai jingbatai jong kine ki nongrep arngut, i Bah W Lyngrah bad i Kong Baphira Nongdhar, kiba la sdang ban rep ïa une u jarain lane u buckwheat ba ngi ong ha ka ktien nongwei. Mynta ngin ïoh pat ban sngap ïa ka jingbatai sa na kine ki riew shemphang kiba don bad ka sorkar, kata na ka KVK bad na kane ka Farmers Commission. Te nyngkong duh kum ka office KVK mo, ka full form te ka dei Krishi Vigyan Kendra. Te ka don ha man ka district kane ka KVK. Te nga nga wan na ka district jong ka East Khasi Hills. Te ngi ka la pynshap ha ngi mo ne i director ha kato ka por, i Kong Lily, i la pynshop ha ngi ïa kata ka responsibility mo ba ngin nyngkong eh te ba ngin multiply ïa uta u seed ba ngi ïoh nyngkong duh ba wan napoh Almora, VPKS Almora Uttarakhand. Ki ai ngi tang khyndiat namar ba ki ruh ki scientist mo ka jingïakren bad i Sir Patnaik bad i Sir Kumar ïa te ki la ïakren ba ka ïahap shane mo ka mariang ban rep ïa une u buckwheat. Te ki la ai tai khyndiat te ngi la conduct kum ka research trial hapoh office sha jong ngi. Ngi ban pynmih shuh shuh ïa uta u symbai ba ngi ïoh ne khyndiat mo ba ngi ïoh. Te naduh snem 2019 ngi sdang nyngkong. Te ter ter kumta te ngi la lah ban pynmih ha nyngkong ngi pynmih haduh 45 kilo uta u symbai. Te da dep nangtu ngin sa ai pat sha kine ki nongrep kein ba kin rep ha ka jaka rep jong ki na ka office ngi expand mo kin pynïar ïa ka jaka sha ki nongrep kumba saw san ngut. Te da dep nangtu pat ka namar u la sdang mih shuh shuh u symbai u la nang mih nangta te ngi mynta ngi la expand haduh 100 acres ka jaka ba ngi rep ïa une u jarain. Te ka jingpynshlur ne naduh nyngkong ka dei namar ka jingmyntoi ym tang khamtam eh ka koit ka khiah u long babha eh em. U bun ka antioxidants, u bun u kane ka amino acid kaba kyrteng ka lysine haduh palat ïa ka 5.3. Te ka ban ïanujor bad kiwei kiwei ki jingbam kum ba long kum ki kynja kew mo ki dang duna. Te kawei ba u buckwheat u long gluten free. U long gluten free te kane ki ban ka ïada na ka gas, ka ïada na acidity, te ki dkhar kum sha nod eh lei ki bam bha ïa une ban break ïa kata ka fast jong ki ban pynkut fast ki bam sha une kan ban lait na ka gas. Te kum ka KVK ngi leh ïa u ngi ai training sha ki nongrep. Other than lait na kata ba ngi pynmih nyngkong ïa u symbai ban pyn multiply te ngi ai training sha ki nongrep kumno ban rep ïa une u jarain. Awareness program mo ïa ki na kum rukom thung rukom ot. Kata hi ngi leh na ka KVK. East Khasi Hills kumba katno ngut ki nongrep ki la shim symbai mynta? Tang na East Khasi Hills, tang na East Khasi Hills ani ha man ka block ki la bun da kheiñ te palat ïa ka 20 eh ki la don tang na East Khasi Hills marwei. Te une u jingthung jarain wat ïa utu u jarain uba mih sha khlaw ruh ki briew ki pyndonkam de ïa u sla ban ïa bam ki ong ba ka ïarap na mynta. Ym ong ban pynkoit hynrei ka ïarap mo ban ïada na ki jingpang, na ka jingpang shini ka pynduna ïa ka jingpang shini, diabetes eh mo. Ma ka jing u long kthang hi khyndiat de u sla. Te kumjuh une u ba ngi rep ruh une na u symbai ki pynkylla moida mo. Te ka jing namar ba u long gluten free, namar ba u don kata ka lysine ba ngi ong mo ka amino acid ka kyrteng ka lysine. Te ka long, u don high oxidative properties ruh. Te in high oxidation properties te ka ïarap kein ïa ka met ka phad. Ki bun kum ki soh ki pai ruh kine kiba mih kiba long temperate shane mo ki dei ki high antioxidant crops suda fruits ba ong te u buckwheat u long kumta hi u don antioxidants. Te ngi lah ban pyndonkam ïa na u sla ruh ngi lah ban pyndonkam ïa u symbai ruh da la dep tylliat ngi lah ban pyndonkam ban bam. Te ïa wat ïa u snep ruh jong u symbai ki nong Japanese ki pyndonkam ban shna syngkhlieh. Ka ïarap na kane ka jingpang insomnia ba ki ong ka jingbym ïohthiah. Ki don ki briew ki bym ïohthiah em, te da ki pyndonkam ïa une u, ïa ka syngkhlieh kaba thep ha jaka kynphad ki thep da une u snep jong u jarain ka ïarap. Ki ong ta bad ka nangta pat de ngi ïoh sa ka ngap ruh na une u jarain. Te ka ngap te kumba ngi tip ka ngap hi ka dei ka dawai bah. Te une u ka ngap kaba mih na une u jarain lei ka kham namar na ki pui pui jong u jarain ki kham bha shuh shuh ki kham long healthy shuh shuh ban ïa compare bad kiwei pat ki ngap te na ka dor ruh ka la kham heh bha lada ngi lah ban certify phah test ïa ka da ngi die ïa ka kum ka certified buckwheat honey ka lah ban shong dor haduh 5000 haduh 8000 ruh shi kilo ka buckwheat honey. Kumno kine ki ngap ki leit boi kine ki syntiew jong jarain? Hooid, ki dei syntiew ki dei kiba lieh. Te ki long kiba da la da rep bun lei ka itynnad bha ka khring bha ïa ki khmat wat ïa ngi ki briew ruh. Te ïa u ngap lei u long thap bha dei ba lieh. Te kawei ba da thung ïa u buckwheat ngi hap thung ha jaka ba long, kaba long open te. Te borabor da ngi thung ïa uwei uwei u jingthung uba u ngap u boi ka dei ban long open ka dei ban dei sngi bha te ta nangta ruh ka la khring bha ïa ki ngap ban boi ha u syntiew. Te u Une u jarain ba ki ong buckwheat u dei na ka longïing ba kyrteng ka Fagopyrum. Te ki don lai tylli ki species, kawei dei cymosum, kawei dei esculentum, kawei u dei u tartaricum. Te uto ba shu mih sha rud sha kiar u dei u cymosum. Uto u jynjar bha ban pynduh namar ngim lah ban ïohi ïa ki syntiew ruh mo, ki rit ha u symbai ruh ki rit, ngim lah ban ïohi. And une u thied jong u ruh u jynjar ban pynduh. U thied jong uto uba mih sha rud sha kiar bad u thied jong une uba ngi thung u pher bak la bak. Te une u long kum ki, ong sa ki jingthung kynjan ne ei ei. Ba phin shu prat da ka kti kumto ruh u la long, u la dkut, um pur kumba pur uto u jarain khlaw ba u mih sha rud sha kiar. U pher ha kata ka dur. Dei na kajuh ka longïing tang ba u pher. Tang ki sla ki ïasyriem, dei u thied hi, barabor te u pur na u thied hi mo. Ha ka jingïapher jong uta u thied hi, ka ïapher te une uba mih napoh surok bad une uba ngi thung. Katkum ka jingïathuh jong ka Dr. L. Dohtdong, Senior Technical Assistant jong ka Meghalaya Farmers Empowerment Commission, ka la ong ba ki nongrep kiba rep ïa u jarain ki lah ruh ban pyndonkam wat ïa ka jaka rep kaba la shu ïeh shrah kumto la bun snem. Ki lah ruh ban thung ïa une u jingthung ha ki jaka ba shu ïeh shrah kein. Ym da long u jingthung ba donkam ba ngin pynroh haduh katta katta ba donkam shibun mo ka jingpynlut. Te une shisien ba ngi lah thung long, ngim da donkam te ba ngin pynlut por. Te ka long kaba myntoi kein ïa ki nongrep ruh. Ngi pynshlur ruh ïa ki ba kin ïaid sha ka jingri ngap. Namar ka ngap kaba lada ngi buh ïa kine ki synduk ngap ha kine ki jaka ne ki pynthoh ki lyngkha ba ki thung kine ki nongrep em, te ka ngap kaba ïoh ba ngin lum, ba ngin collect nangto, ka long kaba shong dor bha. Haba ïadei bad ka dor jong ka um ngap kaba pynmih na ki syntiew jong u jarain, ka Dr. Dohtdong ka la ïathuh ba ka dor jong ka um ngap ka long kaba rem, ha kaba ym ju ïoh koit ha kane ka ri lait na bar ri. Bad ka dor jong ka um ngap kaba mih na u jarain ka shong dor hapdeng 5000 bad 8000 tyngka. Te hangne hapoh ri jong ngi de ha ri India, lada phi wad ha Amazon hi phin ym lap. Phin ym lap ïa ka production jong ka ngap na ka ri la jong. Phin shem beit ba kane buckwheat hangne ngi ïoh na bar. Te ngi kwah kein ba ngin long kiba nyngkong mo ba ngin pynlah ban pynmih ïa ka don ka production na ka state la jong mo. Te kano kan long ka jingkhraw ïa ngi bad khamtam lei lei ki nongrep jong ngi. Ka dor jong kane ka, ïoh da ngi shu ïa nujor dei ka poi jong kane ka buckwheat certified honey. Te nujor ka poi naduh 5000 haduh 8000 tyngka shi kilo. Te ngi lah ban mutdur mo katno ka lah ban wanrah ka jingkiew kein ha ka ïoh ka kot. Ym tang jong ngi, tang jong ki nongrep ki jong ngi kein khamtam. Ba ki briew ruh kin shlur kein ban rep ïa une u jingthung. Ba ki pyndonkam ïa une ha ka diet, ha ka rukom bam, ka jong ngi kein, te ka donkam ïa ngi ruh ba ngin ai awareness. Ym tang ïa ki nongrep hynrei ïa ngi hi baroh ha jylla ba ngin nang ba ngin pyndonkam ïa une u jingbam, ba ngin sdang ban bam ïa u te ha ki jingbam jong ngi ba man ka sngi. Ngin ym depend kein ka jingthung ruh, ngin ym depend tang ha u khaw, ha u kba, tang ha u, mo, tang crop ine wheat kum u maize ei. Te kane kan wanrah ïa ka, ym tang ïa kata kan ïarap ruh ïa ki entrepreneurs kiba bun. Ngi la i ki bun ki nongshet cake, ki nong ei mynta ngi ïohi ju i bha. Te kum ïa kine ruh ki lah ban ïoh jingmyntoi kein, kine ruh again ki lah ban play a role ban provide awareness ïa kiwei kumno ba ngin bam ïa une u buckwheat. Namar ngi lah ban pyndonkam ïa u ha ki jingbam tyndur. Kum u cake, u ruti, ki biscuit, nangta ki pancakes, ki cookies. Te ka jingpyndonkam ïa u ka long endless. Ki don shibun haduh katta katta. Ym dei tang ki jingbam tyndur, ki pynmih ïa u shaw uba ki ju ong u soba noodles hapoh Japan. Te u long uba pawnam bha une u soba noodles baroh kawei ka pyrthei. Te nalor kata ki pyndonkam ruh ba kin pynmih ïa ka buckwheat wine, ka buckwheat beer, buckwheat vinegar. Te kum ïa kita ngi khmih lynti ba kan poi kein ka sngi ba ngin pynmih ïa kine na ka shnong jong ngi, na ka ri jong ngi. Te kan long ka jingmyntoi kein ïa ki entrepreneurs jong ngi kiba bun mo, khamtam lei kum kane ki sngi mynta ngi ka jingkyrduh kam ka long kaba haduh katta katta. Te ïa ka market ngi la dep mo ïakren bad baroh, ngi la dep batai ruh man ba ngi ai u symbai, ngi batai ïa ki nongrep ba phim donkam ban khuslai shano phin leit die ïa une u symbai. Namar ba ma ngi napoh Meghalaya Farmers Empowerment Commission ngi la don ka buyback policy na ki bad ki nongrep. Ba kat kaba ki pynmih ngin shim ma ngi utu u symbai bad ngin thied ma ngi utu u symbai. Te ïa ka dor kata ngin hap ngin pynbeit, ngin ïa shong lang bad ki nongrep hi, ryngkat bad ka bai lut bai sep jong ki, ngin lah ba ngin buh dor kein. Te bad ki nongrep kiba thung khyndiat mynshem snem ruh ngi khot ïa kine ki nongrep bad ha khmat jong ki hi ngi pyni ïa ki kumno ngi pynwandur ïa ka dor kein. Ngi kylli na ki, ki pynlut katno ka bai sboh, ki pynlut katno ka bai kali, ki pynlut katno. Te ngi shna da ka board bad ngi pyndap ïa kine ki figures kein ba ngin pynwandur ïa ka dor haba kut ba ma ki kin ym duh nong. Ngi ai ei u symbai napoh ka commission. Kaba ki lut na lade te ka bai sboh, ka bai kuh, ka khyndew, ki kaei ki lut na lade. Ïa u symbai ngi ai na ka liang. Na ka liang kine ki nongrep ki la ai khublei kyrpang ïa ka KVK East Khasi Hills District bad kumjuh ïa ka sorkar jylla kiba la ïarap bad ai ruh ïa ki symbai na bynta ban rep ïa u jarain ha ki lyngkha rep jong ki. Ai khublei ïa ka KVK kaba la ai shibun ki training bapher bapher, ki jingïarap bapher bapher, ki symbai, ka ju ïarap. Nangta ruh lyngba ka KVK nga la ïoh ïa ka solar pump, bad ruh ka DHO office ruh kam ju la ïeh noh mo, ka ju ïarap hi ïa nga, ka la ai ruh ïa ka pack house na ka bynta ba ngin buh phan, bad ruh ïa ki symbai phan ruh ka ju ïarap bad ngi hap ban siew tang shiteng dor. Ha kajuh ka por, kine ki nongrep ki la kyntu ruh ïa ki para nongrep ba kin phai khmat ban sdang noh ban rep ïa u jarain nalor kiwei pat ki jingthung ba ki rep ha ki lyngkha jong ki, khnang ba kin ïoh shisha ïa ka jingmyntoi kumba la batai bad maitphang da ka sorkar lyngba ka KVK bad ka Meghalaya Farmers Commission. Nga don hi kata ka jingpynshlur ïa kiwei pat ki para nongrep. Namar ba kaei kaba nga la mad ha kine ki snem lockdown ong ka long kaba duh jingkyrmen shisha ïa ngi kum ki nongrep. Namar ngi dei ki nongrep kiba rep phan, phul bad kubi. Dei ha utu u snem lockdown te u kubi u la shu pyut ha lyngkha. Ka dor 2 tyngka 3 tyngka. Tang ban shu leit ot ruh nga sngew kan ym mih shuh kata ka jingthait ka jingjrem, kam long kam sngew ïahap shuh kein. Te lada ngi thung pat de une u jarain long ngim dei ban ïeh ïa kitu kiwei ruh ki jait jingthung. Ngin thung hi ïa kitu ruh tang ba ngi pynshlur ruh kum ïa kine ki jait jingthung ki bym sniew kein. Wat lada hiar lane lada kiew ka dor ruh ngi lah kein ban buh kham slem ban ap ïa ka dor. Sa kawei nga kwah ban kyntu lem ïa kiwei pat ki para nongrep ba kin ïa phai khmat lem sha une u jait jingthung, lehse kin don ka jingsngew kumba don hi ma nga. Namar ba une u jait jingrep u dei u bym sniew, lada ngi ïeh slem makna ruh ngi lah ban ap ïa ka dor ka mur. Nalor kata lada ngi thung ïa une u jarain ngi lah lehse ba hadien habud ngin pynmih hi ïa ki jait jingbam kiba ngi lah ban shna na une u jait jingthung. Nga kwah ban kyntu ki nongrep ne ka long kumne. Kumba la ong phi mynne, ka trial ka dei mynta snem 2021 bad mynta 2022, mynta 2022 la pyrshang kylleng ki nongrep ha ka jylla Meghalaya. Thaiñ Jaiñtia, thaiñ West, baroh phin i bun bah ki pyrshang. Te ha ka jingpyrshang jong nga ne nga kwah ba kaei kaban mih mynta u bnai June, kaban mih na u jingthung, lada ka long sha kaba paka, kaba don ka jingsisoh, ka jingmyntoi, ngan hikai lem ïa ki nongrep hangne ba katu ka lyngkha sying jong ki kaba hadien ba la dep ban tih sying ki ju bet balum. Te une u balum ki bet ha u bnai, kine ki bnai, bnai June, July, kin sa ot haduh u bnai December. Ka mut ki ïoh tang shu ïoh ka jingmih ruh long khyndiat. Kaba une pat ha u bnai March phi thung ïa une. Tang ha kata u bynkong jong u June la ot noh. Mar shu dep ot phi thung noh ïa u phyrngop lane u sohkhia kane jaka kiba tang lai bnai ka rta jong ki. Mar shu dep ot ïa ki, ka mut ha u bnai August, September phi thung biang une. Bad ha ka sien ba ar une ha u bnai August, September bad phim donkam shuh ban ring nur kumba ring ha u bnai March, shu bet beit hangne hapoh khlaw une. Beit hapoh khlaw, ynda dep bet sa prat ïa ki ñiut, une u jingthung sa mih hi lade pat. Te kata dei ka jingkwah jong nga ba ngan hikai lem ki nongrep ne ba kata kaei kaba ki kin leh long pynkyntiew ïa ka ïoh ka kot ki. Ka mut na kane ka lyngkha, na kane ka jaka ba nga rep ngan ïoh lai sien shi step. Ka mut mynta ban kong jarain ba ar ka don u Prisbin Pyrngop, ba lai ka don biang u jarain. Ka mut lai sien shi snem ha kane ka juh ka jaka. Te kumta ngi la ïoh ïa ka jingbatai na ki nongrep kiba la sdang ban rep ïa une u jarain. Te ngi sngewthuh shisha ba ka don kata ka jingmyntoi namar une u jingthung u dei shisha uta u bym donkam ban ai da kito ki dawai sboh, shi kum kito ki dawai ïap ïong bad kiwei kiwei ki dawai kiba long bih ïa ka khyndew. Te hynrei kumba ngi sngewthuh na ka jingbatai jong ki nongrep, ïa une u jingthung la thung tang da kaba pyndonkam da ka sboh mariang, ka lah ban dei da ka sboh eit masi bad da kiwei kiwei ki sboh mariang. Bad ruh kaba kham kongsan ka long ba ki nongrep ki lah ruh ban ri lang bad ki ngap ha ka lyngkha ba ki thung ïa une u jingthung, namar ka ngap ba ka um ngap ba ïoh na kito ki ksing ngap kiba don ha ka lyngkha jong ba ki nongrep ki rep ïa une u jarain u long shisha uba kongsan bad ba kham kordor haduh katta katta, kumba ki la batai kine ki riewshemphang bad kumjuh ruh ka jingbatai na kine ki nongrep. Te na bynta u Nongsaiñ Hima, ma nga Raining Lyngdoh bad i Bah Albert Marwein. Khublei shibun.